Ngarap lagi jingkmen ke bakraw kani ke por ke mentah bahasa Isien pat ngayo bani kren biang bat pi pat leng ba kani ke khobor step bal kani ke por ke mentah ngai ke blai fi we pui baro aga kerteng ke batiang tam ke bodon bor tam ke jong try unong penem jingi u Jesus Christ bagani ke jingkren kani ke sngi ke long ke ba kam serious bagani ke ta ngin ya sngap ha bak ngin ya shashkor ba ke ketien ke jong blai badi ke bangala bu kerteng ru ya kani ke jingkren ka kentien ka ba shirk hitam baki breu ki kren ha ka Bible badi kata ngala ban shem ngila ban puli lang ngani ka por na ka gospel ga jong Matthias ni ka nong ba arpu nyo sedang nuduk ka khot ka ba arpu saw ka ba ongkum ne abo pilat uloi I te ba umla le ai ru hen reitang ba long ka jingki win pen ban ula shim ya ka bat ula thet ilagi kti khmat utaw pa ba uda ong ngamdan jingrem nagasnam uni ubahok pin kmi I mapi kibriu baro kidia thuo kila ongru to kasnam jong u kan long halor jongi bar halor ki khon jongi anda gum ta ula pelat yau Barabas haki henry yau Jisu ula sempat barula IT no ya u ba ansa narpna kani ka khot ka arsan am kani ka khot ka bas ngo shar khaitam baki lakran ye kani ka khtien klem da snow tho namar kata ka jing snow shongshit namar kata ka jing snow bitar ka jing snow dom ka jing shrai yau Jisu kilakran lakakran ya kani ka khtien klem da snow tho ki briu baro ki dia thu bat kil ong to kasnam jong u kan long halor jongi bar halor ki khon jongi upilat umtre ban peniap yu Jisu ula pawan ra ai ka dabor bot usat ye ka khti ge jong hang ta wangam dan benta ba kasnam jong boloi loi bat kini ki ong ai ba kasnam jong u kan hap hangi bar hagi khon gi jongi tu kasnam ju kan long halor jongi bat halor ki khon jongi pitra bagi kren gomta kimpan kwa kidai ki papan kwa banamar baki ong kumta kala ja shisha kumta ru ye kini ki brio nadang apet hang ni aku tu kasngi ta ka jinge hui hui aku tu kasngi ta ka jinge snobang ban yo I bala sempat yo Jisu kida sngohun kida sngo komen ban tangkat ta ban yo ban penshitom yo Jisu bat ya ka ban yo ban sa nar pna yo usundan ni kita ong das ngobang pelat bat kim snoi ai rute ban pelat yo ni udakat ubashisha ubarabas kyong ishwa yo to ngini deal shwa bo ni balai baki dom balai baki shrai pelat yo Jisu ka daw ko long bo Jisu kren ga jing shisha baga jing sha bun sin kapen mong truth hurts ka jing shisha kadung tading taam ki shrai ki bitar ki dom yau Jisu kat adu biki ong biang nya deal syabat u Jisu ngin siapa yo Barabas di bodakat ubla penstomiki le se ubla rip lane ubla le don bor ye ki men ki para ki jonki ki kon kti jonki bla to bla lute na ki bla le ki kam sniu ye ki le ki ong depsto ni ngin siapa yo ni re ning kong ngin dei ben peniap yo Jisu bar ki ong ai ba snam ju kan halor jongi balor ki kon jongi lada kim kren gomtar ka biang ta ke jishan re ki shukran la ka kren de kata namar ki shukran ha ka jing bitar ha ka jing shra ha ka jing dom klem da su thu ba kata ka jing kren ge jongki kan urlong shisha bagani ga de hosnem le se hosnem arpo pra edi ne arpra kandai edi ya ka bala sa nar pna yo Jisu but ngipet ya ka history tang kumba sao posnem hadien pat haus nam nyopo edi ngiu I shisha bakala jakumta namar baki pan kwa bagasnam jong u Jisu kan long halor jongki barki khon jongki ngi I bakala long shisha kumta pi abang puli kan ke pon Lukas nong ba arpula nge shem ye kan ke khot ba arpul ter ka ongkom ne tiket ba kidang yalam no ya u kilaya kem ya wei usiman unong kirini bawan na ribri bat kilaya penba
hau ya gading pna ban ba na dien u Jisu. Kadukhan arpunyo hong ni kaong ti ulabot ya upai ba babon gibriu baki kintai kila linear lempat ru ya lade bat balayam ngosen ya Henry habau Jisu la pai shaki ula ong ko kentai Jerusalem wad yam pi namar jonga Henry to yam namar yalade bat namar ki kun jong pi nabahakmi ki sngi kinwan hakibakin ong suk ki balengki bat ki kpo ki bam jukha bat ki jimbun ki bam ju aibun anda kumta kin sedang banya perta haki lomba to hap hangi baraki lomret to tap yangi naba ladak lale igini ki ei ke ru hauding bajerngam ya ke ei onle hau baterkhong pi Jisu ulasha sempat ulasha tiet ulasha bom ulasha penjenjar ulasha pensosat Henry habakini gigintai ki wan ban yam na kabanta jong Jisu ang wat yam nam ta jonga Henry to yam na kabantai ladi uya thu lupa basa saupos nam hadien nang ta kin sayayam sisha bat kini ong ru ini gikintien suk ki balengki ka kpo ki bamju kha baki jimbun ki bamju aibun namar balai bahaga ta kapor kan log sisha ka jinjin jarba ya kita kikintai kiba pun kiba kha bat kiba aibun kan long ke jinjin jarba balai namar bakilaya kren kita kibreo da ka baki pankwa ban ong ai bagasnam ju kan long halor jongi bar ki kon jongi bada shisha kumbang ong ipimentan kani gede usnam arprar pendai edi bara usnam nyopo edi hausnam nyopo tang kumbasau po usnam hadien kaya baca la penjot sisa iga Jerusalem dupat sya Titus jong kahima Rom bala knyot tengah igi babon la penyap la dung la penjenjar bat la pensosat yaki haduk ba kidai kordit sisa baki haban pet ru na karila jong ban pet refugee ban pet sakma shiki weipat kiri jong kepertai but kidon kita ki historian kumu Tacitus bat Flavius Josephus ki ong ba mduna ya ka khatway lak ngut ki jiu la penyap haus dam nyau pau edi ha kata ka jing hirthma ka jong upat sha Titus ya ka Jerusalem khatway lak ngut ki yap super khat mapise ka bampat juja menuru yaki Bat kamkut ng kataro. Henry hadien. Hausnem kakanday spa lay pulay do. Kakanday spa asabusan. Hakathmaba kabaar. Lakem yaki Jew. Hapo Germany. Bat kibadan keleng-keleng ri Europe. Hakabaka Germany kayo ban kurup. Kum hapolan bat kiwi-kiwi ki jaka. Bala kem yang ki Jew bala set yaki hagita ki concentration camps. Karon kaway hapo Poland ka Auschwitz. Hagaba ki sinaru igini ki gas chamber. Kani ki kamera babo da ki gas, mde ki gas ki babhan re ki gas peniap. Ki syukor ki Jerman ki ong khilit sum. Anda ki rung syata ki kamera sum jongki la pelat da kata ka RB. Barang tak syukelon laga kelon bat kiyap. But layatu ru kumba 6 million Jews. Lani nriu paulak ngot ki Jew ki la sya peniap. Hagita ki concentration camp haga keti ki jong Hitler. Ban kampat don kum kata ka jing sya pen syita menu-menui kiru. Habang ngapet kadai namar baki pan kuat ate ya kata. Bat ka jinjar kawan nagawai ka por, syagawai ka por yaki. 4 judan hado nriu paulak ngot man sya peniap. Daga bagi sya asiat rodon ni ki bagi sya ai dak di RB ki don hi daga bagi sya pen stom kum tu daga bagi sya pen sya jikit pen sya tangan kum tu ani ka jing kordit sya kalong sya kum ta sok kita ki briu ki bam shimla pun ni ki bam shimla khal ni ki bam shimla ai bun
Jisu keren ni kita kikintai. Berkerja sisya kum tatik. Kata ada jingja ke baar ke history. But kan sajaru agi sniki bakat do. Ya ka ba Jisu ula dap itu luparu. Ya kata. Langa puli kene kapor nau Matius kene kelnong ba arpusao. Ka Bible ki tu ingi hang ni kat kot ka bakat san terga ong. Namar kata onda finu ya kata ga jing ijili ba penduk bala ong syapang jong ka da Daniel unang itu lupa bakada yeng ka jaka bakut jar ubada puli onda ngap onda kumta kita ki bahaga Judea to abegin ya pet yap no shekilom jar ubahalor ying wat ai un hier ban shim a ru naka ying jong u jar ubahaga lengkaru wat ai bo un wan kelapat ban shim yaki jainkup jong u and recorded yakita ki ba pun kon ong hang ne but yaki ba ai bon ha ki dagisngi henrei pinduai bakata ka jingpet yap no jong pi kanom long mintelang lemne ha ka sngi sabatan na bahang ta ka kordit ba akan long kat ba ompat ju long na do menang long ka perthai haduk menta lemne kanom long syuru ti lemda pendekut no ia kita ki sngi kanom laj ka wai ka dok henrei naka benta ki bala jit on pendekut no ia kita ki sngi hang ni ngi ba anda haba usunshar umrat klau anda la poi kata kapor ba usunshar umrat klau ki jiu kin sa sya penshitam kumba kimpat ju sya penshitam menoru hang ni ka ong kren shai ka ktin ke jong blake ong anda kum ta ki bah Judea ha Bethlehem Judea ni ha ka ri Israel hang ni lai thu lupa dau Jesus Christ wong baka sawan ka jing jinjar ba ka jing kordit ba ha ka jing sinshar utau marat khalau mar ni marat khalau un so shong ka temple un ak blay la di bat hadin nang ta un pen shi tom ya ki jiu ngam tip kanolak kini yap ha kani kan khambun ban ya kata ka jing yap ha kata ka por ka jong u Titus ne ha ka por jong u Hitler kanili kan long kampalat shishu badang ni kalay thu lupa ka ktin ka jong blay jaro bahalor ying wat ai bon her ban shim eru na ka ying jo kamut kan long kendit kan san kamut waban mare shikilom ban le dri eladi baru tahu badan ka lingka wat ai bon le pai pat shiyeng ban shim ka jan ko pet yap nang ta and recorded itu ki pun kon bat ki ba ai bunya itu ki sngi ong ka ktin ka jong blay kan mau menenga ong ipi bahaga por baki ki yam nam tau Jisu ong yam na kabantai la ko kentai jong Jerusalem wat yam nam ta jonga hang ta ka kordit ba akan long kan ba empat ju long do menang long perthai hado menta kanom long syuru tilem dala penkut no itu ki singi nam light ko we ga do an re na kabanta ki bela jiet na kabanta ki ni ki ju ki ni ki bela jiet fi balai la khot iki ki bela jiet namar ukpat men juki wa Abraham mar u blay la jiet wa Abraham la kongo ber u blay la debite jutang batu tading ta u blay ik kerpang yiki jiu mdei namar bo shu ik kum to henry namar ka jutang wala da kila kentaj makna yu Jisu wala da kisa nar pana yu Jisu ru henry u Jisu it bet yaki jiu namar ka jutang ya ka baulayate bat ukpat men jongki bat utau de Abraham ujiu soto ya kata pediang kata riu Jisu tip baru Abraham ru tip ya kata ngangai pikin mau ba Jisu wan banyakan du yu Abraham hakadur ke jong Melchizedek ba udah kerku te ya Abraham hakato ka poron de Abraham ba udah aino yu to kupu ba tiat ba ya ka kuriru kiri ya ba mi ke jing khawai utrai na du kata ka por baru Abraham ru udah songo yu Melchizedek udah aina kawai na shiporo yu badai ta kani ke jinga TM kadai pedang Jisu but u Abraham tadai ta ki kon ki bami no Abraham ki long ki balakerku namar baki dei ki balayate jutang baru trai tadai ta ko abanong ifi kani kesngi ublay habo identify la de na upani tho ila de ru angalong blay jong Abraham ublay jong Isaac baru blay jong Jacob kini gidi ki kon jong utrai
Badeng tala khot ye kiru bagi dei kita kisembai ki bami na ki dei ki belajiet jong trai. Tadeng ta am ba on sepelengkot no ye ta sngi bat nga kathin jom blai ka ongru bagi sngi jom marat klau pun kin sya penyap henrei kin sa asatang kin dia bagi kita kin dei kita silak sau pusau hajar ngut ya ka ba on shan syap yaki khat ar hajar ngut na ka wei ka jaj Israel. Tadeng ta am habang apet ang ni bagapor ka ba kam kordit kan wan hi ki jiu hagi sngi ki banang wan kinang kordit hagi kti ki jong marak klau kam tam badeng ta kwa ban ong ifi ni ka kubor ka kwa ban wan ra ka ni ka por ka long bagim dei ban syukran la ka kren klem das tho kam tam haga bu dei bat ujisu tadeng ta kan ma bu ujisu udai ublei udairu unong penem jongi ubala it yangi bat ubal IT yelo ke jong ke jing im na ka banta jongi ula khendu iladi bat shim la tingkai e shu na ka banta yeladi ula IT lut na ka banta jongi bat ula I lut yela ka jong ke jing im udah penmi lut ru ila ka jong ka sna tadi tamlong man kren kulmari jisu Hagapor bau Jisu dang im ki kren ki ong bau dei u Belzebul. Riki klem snotu bo dei makihi ki bedan u Belzebul hapo ajong ki. Jisu kren ke jing shisha kim la ban pediang ni kata ke jing shisha na mar ki ya ka baken jado. Kim snotu ya ke jing shisha na mar ya ke jing shisha la snotu tang kita ken ki ba pediang yo men sim jo blai. Kim itu yu trai. Kim itu yo. Tadeng ta bo Isaya ru ong ini ki kentien u ya tho lupa ru ong kum ne. Isaya san pulai ke khot ban kong ong kum ne. U ai balanget ya ga jingpen bena jongi. But hano lapen pau ya ga sangti utrai. Isaya ong u ai u balanget ya ga jingpen bena jongi. Ndai ba tang ma u upen bena, Isaya umpen bena nalade, Henry upen bena, dakata ka ba ulayo na ublay. Kamot u Isaya, paro men sim ko, paro ublay. Wang u ubala ban nget ya kata ka jingpen bena jongi. Namaru Isaya haba u yathu, isyapang Mesaya. Uni umdai uta Mesaya ubaki Jew ki Israel ki kimilanti. Margi kimi lenti bet yu tau political messiah ban one bet hagata ka bor hagata ka jing sanshar ga jong u tau messiah ba wan hagata ka dur jong ka san perthai u khlam wan kum ta margi ni ki expect kum ta ki kimi lenti kum ta para bo jisu wan u say la thu lu pa wong e bla ban ngai ki pen bla ka jong ki khlam ngai tadin ta ki si u jisu ki kran ben u jisu Kikan kulmaru, bagi pan kuaru, bagi jasi syakum ta. Tadi kita kuat benong ifi kene kesengi. Walkeran banyu jisu, pediang eu, wait pelat ifi. Tara habu kot ifi, habu kro ifi, wanam lerok. Habu ong ifi ngakwa bandrung, banyak kawai ifi ngakwa, bangan long si benta bat pi, ngakwa. Bangan syong ha ka donut jong pi nga tiet e ka jingkang ka donut ka jong pi nga kwa ban rung ha po jong pi nga yo ban ye khwai ba pi what you can tat you try what you ong bu ne du blai nong wei what you ong ne du ba yap trot what you ong kum kita ki namar u yap ru na ka man ta jong pi uni de u nong wei uni u de u ba e jong pi Uba wan ban yap na ka banta jong fi. Lada ude unong way unom yap na ka banta jong fi. Henry ude uba eat jong fi. Taka dia kata wat nam kentai kat yu ni uba eat fi. Wat nam kentai kat yu ni. Ubal IT no ila ka jing im na ka banta jong fi. Kan mau jisu uklam yap tang na ka banta ki jiu. Ka Bible ka krenshai na ba ublay u eat kata ya ka perthai. Uklam ong kata ya ka Israel. Kata ka perthai ong ka thin jong blay. Kat bol IT no ilo kon ba kamar way. Bo wei bangay.
compare udok yong no udok li udok sao no udok stem uno banget hau onam jat show al rei un yo ya ga ching im bam chukot compare lagi di ju ne di khasi ne la dai khar ukling le ne di pareng ne udok li ne udok yong ka abanong fi utrai uwan na ka benta baro balaga ni kapor ukwa ban rong ha ga chim ga chong fi ukwa ba un long utrai chong fi ban ma pi nong bot bat ukwa em dei tang kata ukwa ban ting khun no asnan ni pi man ta ka sngi bala pi pediang ni u ha ga ni ka sngi pin long no asnan ki khun ki jong o lem da kum tangin sa khun swet klem kmi klem kpa baga jing im kan long ka ba kordet umdan nong pet umdan nong i ya pi na fila yo kat ya kan ga jing terwal da pi kan taj em kabut fikran ben yu jisu pi nyo ben yu bat pin do nong em ka jing do nong ro kan long ka ba kraw do kata tadi ta kwa ban ong fi kan ga sngi wat nom kan taj biet yu trai kumba kini ki priyo ki kan taj yu jisu PPO ay kalat kababatam magani ka sngi PPO ya gani ka jing khat gani ka invitation am kababest tam te gani ka sngi takadaw am kwa abanong ifi pediang no kat baga por kadang biang wanom up hado baka ka poi harandang jong fine kan taplop na asendan ya fi wanom up hado kata ka por kadang biang pediang no yu trai isnam ki por kila nang jan baga jingwan ka jo kala ha ka jingkhang ong ka tin ka chong play tu nya tuai no ni ka por mata try ni ka por nga dap na ka jing kemen ya ka banga yo ban kren ni ka khubor ka ni ka sngi me khat ingi try ka ni ka sngi abi ni ki khon ki jame ki nam kan taj ya me ko try me du blay bam ju kan taj me kwa try jisu be ban long khpa bi shisha jong ki ni khon me kwa ban ting khon ya ki ni ki khon ki jo me try ba ba ki pediang ka ni ka por na tep ba pi pediang shai try ka ni sngi pin kala long ki khon ni jong blay ba clear tam u blay belong nong bo nong thao bo thao de Jesus Christ adu mata ka sngi ka jing im ka jong fi kan long ka balak kar khu bat pinum ba be hiru na do mata ka sngi ha ba pi pediang yo Jesus ha ka jing im ka jong fi kong na songo yu blay ngai i pi duai ka ni ka por pi pediang ru yu jisu ka ni ka sngi na ka download ka chong fi pila pediang ka ni ka sngi pila long ka kon ka jong trai ba do man ta ka sngi ka jing im ka jong fi ka long ka jing im ka balak kar ku pin mat ru yi ki jing e Shibun kinam snow tho ya ka ai ka pi rai ya ka ai ka pi pediang ya ai ka pi de shibun kim snow tho pin sha ru ya jing sha kan tai re utrai udon ran kat bat pi wada pedeng ki jing e ki ba pinyat lang ba rifin sham ya ka jing suk ka man sim ka jong pi ka perthai ka shabar ka jong pi ka huri hura kan don bitang kita ki jakra tang kita ki jing wet sudah noi hapo jong pi ka don ka jing suk Trying kui fi ka. Trying kui fi ba ka ka por. Nga duai nga ka kui fi. Bara wi pediang yu try. Pila le ka babatam na ka bantai la di. Pila kar kui la di. Pila le ba si sai la di. Baga da songo. Baga da welcome mi firu. Chega ni ka long yeng ka jong try. Ya bangi ni long shipara hau try. Bangi don yu way pa ba utahi. Udah Jesus Christ. Kedua yang kerkoi fi na do man ta sngi ini aban shakri lang bangi na don lang ruha peneng kedua yang kerkoi fi kertengi jo jisu amen masuk kemen pelat bang yo kren ini ke kubor belada fidang don kam shu ya ke jing penshai fidan kami ke jing duai ne fidan kami ke jing slok ka ba e lada pila ban wan shakni ke prayer center jong ka pot nang ni open nong thamai nong kriam ini yo ban duai na kam ta jong fi nang yo ban ai shu ka ktien ka jong blem pinang san pinang yo bor pinang yo jing so tho jing shampang shu shapang u jisu baga jing de ki jong fi ba
Bagan ni rolong ke jing pentip ba hagan ni ke arpunyo tarik hagan ni ke Friday kandon ke jing duai aingu hagan ni ke jaka. Ngi aware sngob hai fi ngi da khot sngob hai fi bepin wan chen ni ke jiseng duai ban aingu ye utrai ye ke jing le bha ke juko. Baban duai ru na ka mataw ni usnam arajar arpusan usnam ubat thamai uban sawan. Shpowaji hangni hak apartment step ikmilin tiben EP bangin yo bani shakri lang ye utrai. Basa kawaida hakapor sau bajir kan don ke jeseng kerpang ke jeseng jo ke jing mani ke jing ro bat kan don ru ke jing duai kerpang na kam tagi bapang ke bisitam bat ke jinon kam ke baper te kam ta ye wer khas bai pi shagni ke jeseng haka arpunyo tarik December arajar arpasa hangni ha apa nong thamai nong kriam haka presenta jong apartment kublai shibon amen.